U kpa bad u khun ki la sdang la ka kam kaba khraw bad ba phylla ïa kaba ki la pyrkhat ka jingpynlong ïa ka pyrthei. Ka pyrthei ka la mih na ka kti jong u nongthaw ha ka jingitynnad kaba ym lah ban batai. Ki don ki lumbah bad ki lumrit bad ki pynthang, bad hapdeng jong ki hangne hangtai ki la don ka pung um. Ka pyrthei kam shym long tang kawei ka pynthang ba ïar, hynrei ki don ki lumrit bad ki lumbah, ym kiba jrong bad kiba khoh ruh khoh ram kumba ki long mynta. Hynrei ki don shapoh ka sla ka khyndew, ki da long kum ki shyieng ïa ka pyrthei. Ki um ki tuid ryntih baroh sawdong ïa ki lumrit, ki lumbah bad ki pynthang ba itynnad, la pynkup da ka jingthung bad ki syntiew bad da ki dieng-bah kiba jrong bad ba bun jait, kiba kham heh bad kham itynnad bun spah shah ban ïa kiba mynta. Ka lyer kaba khuid bad ka koit ka khiah bad ka pyrthei ka i kum ka ïing syiem ba khraw. Ki angel ki la ïa peit bad ïa shad kmen ha ka jingthaw ba phylla jong U Blei. Hadien ba la thaw ïa ka pyrthei bad ïa ki mrad halor jong ka, u kpa bad u khun ki la pyndep ïa la ka jingthmu ïa kaba ki la thmu hashwa ka jinghap jong u Soitan ban thaw ïa u briew ha ka dur jong ki. Ki la ïatrei lang ha ka jingpynlong ïa ka pyrthei bad ïa baroh kiei kiei kiba don ha ka. Bad mynta U Blei u la ong ha u khun jong u, to ngin ïa thaw ïa u briew ha ka dur jong ngi hi. Katba u Adam u la wan mih na ka kti u nongpynlong jong u, u la long uba iphieng ka rynïeng bad ka met jong u, uba khlem jingduna. U la long ar shah ka jingjrong ïa ki briew kiba im mynta ha ka pyrthei, bad ka met jong u ka la long kaba heh ryntih, ka dur jong u ka la long kaba janai bad itynnad, ka rong jong u ka bym lieh ne blad, hynrei kaba saw kyrang, kaba phuh da ka jingkoit jingkhiah. Ka Im kam shym jrong kat u Adam. Ka khlieh jong ka ka la kot palat khyndiat ïa ka tyrpeng jong u. Ka ruh ka la long kaba don burom, kaba janai ha ka rynïeng rynïot bad kaba bhabriew. Kine ki shijur ba khlem pop kim shym la phong ei ei ruh em. La pynkup ïa ki da ka jingkup jong ka jingshai bad ka burom, kum kaba ki angel ki ïa phong katba ki dang im ha ka jingkohnguh ïa U Blei. Kane ka jingshai ka la tap ïa ki, wat la ki jingpynlong U Blei ki la long kiba janai baroh ha ka jingitynnad, bad la i ba ym shym la don ei ei kaba eh kaba dang duna ha ka pyrthei kaba U Blei u la pynlong na ka bynta ka jingsuk u Adam bad ka Im. Pynban u la pynpaw ïa ka jingïeit bakhraw ha ki da kaba thung ïa ka kper kaba kyrpang na ka bynta jong ki shi bynta. Na ka por jong ki kin pynlut ïa ka jingtrei kaba sngewtynnad ban sumar ïa ka kper. Bad shi bynta pat ha kaba ïashem ïa ki angel kiba wan kai, ki da sngap ïa ka jinghikai jong ki bad ha ka jingpyrkhat bniah ba sngewtynnad. Ka kam jong ki kam shym la long kaba batai, hynrei kaba sngewtynnad bad kaba ai bor. Kane ka kper ba itynnad kan long ka ïing jong ki. Ha kane ka kper U Trai u la buh ki dieng bun jait na ka bynta ka jingitynnad bad ka jingdonkam. Ki la don ki dieng kiba dap da ki soh kiba thiang, kiba iwbih bad kiba bang ban bam, ïa kiba la thaw da U Blei ban long ka jingbam ïa kine arngut kiba dang khuid. Ki la don ki jyrmei kiba itynnad, kiba pur beit beit shajrong, kiba dap da ki soh kum kita. Ym shym la ïohi shuh naduh ka jingkylla u briew. Ki soh kiba heh bad kiba bun rong, don kiba jyngum, kiba saw, kiba ïong byrtem bad kiba jyrngam. Kine ki soh kiba kynrei bad ba itynnad ha ka tnat jong ki jyrmei la ju khot ki soh waiñ. Kim shym pur ha madan wat la ym don dieng pynpur, hynrei ka jingkhia jong ki soh ka la pyndem ïa ki. Ka la long ka kam kaba sngewtynnad jong u Adam bad ka Im ban khun itynnad ïa ki tnat jong kine ki jyrmei bad ban thaw ïa ki jaka shong na ki dieng bad ki sla kiba im kiba dap da ki soh ba iwbih. Ïa ka pyrthei la pynkup da u phlang bad ki syntiew ba bun jait ba iwbih bad ba bun rong, ki mih baroh sawdong. Ïa kiei kiei baroh la pynbeit ryntih bad itynnad bha. Hapdeng jong ka kper la don u dieng ka jingim, uba ka burom jong u ka la palat ïa ka jong kiwei kiwei ki dieng baroh. Ki soh jong u ki i kum ki soh ksiar soh rupa bad ki pynmih ïa ka jingim bymjukut. Ki sla jong u ki don ka bor jong ka jingpynkhiah. Kine ki shijur ki dang khuid ki la im suk ha Eden. Ki la ïoh bor ban pynïaid katba ki mon ïa ka jingthaw ba im baroh. U sing bad u khun langbrot ki ïalehkai da ka jingïasuk khlem ïa pynmynsaw baroh sawdong jong ki. Lane ki thiah ha ki kjat jong ki 30 jait ki sim ba bun ki her hapdeng jong ki dieng bad ki syntiew bad baroh sawdong. U Adam bad ka Im katba ka jingïakynduh ba jem jong ki sawa sawdong, ki khlaw ha ka jingïadei ba sngewthiang ha ka jingïaroh ïa u nongthaw jong ki. U Adam bad ka Im ki la ïap ngiah ïa ka jingtynnad jong ka ïing Eden jong ki. Ki la kmen bad ki nongrwai barit kiba don sawdong jong ki, kiba phong la ki sner ba phyrnai bad ba itynnad, bad ki da ïakynduh la ki sur bakmen jong ki. Kine ki shijur ba dang khuid ki la ïasoh lang bad ki, bad ki la kyntiew ïa la ki sur ha ka jingrwai jong ka jingïeit, jingïaroh bad ka jingpyndon burom ïa U Kpa bad ïa U Khun ba ïeit eh jong u. Namar ki dak jong ka jingïeit kiba la don sawdong jong ki, ki la ïathuh ïa ka jingïaid beit bad ka jingryntih jong ka jingpynlong, kiba pynpaw ïa ka jingstad bad ka jingshemphang ba bymjukut. Ki nang ïashem ïa ka jingitynnad bad ïa ka burom ba thymmai ha ka ïing Eden jong ki, kiba la pyndap ïa ka dohnud jong ki da ka jingïeit kaba kham jylliew. Bad ka la pynmih na ka rynbiang shyntur jong ki ïa ka jingïaroh jong ka jingsngewnguh bad ka jingburom jong u Nongthaw jong ki.